Paralok, sngewbha wat skip kane ka video peit haduh kaba kut. Don kane katto ki kyntien kiba nga kwah ban share lang bad phi. Kumta paralok, i kumba U Blei u bitar palat ïa ngi ki briew. Namar U Blei u bitar palat ïa ki kam ba ki briew ki leh ha kane ka pyrthei mynta. Namar ha kine ki sngi ki briew ki la sdang ban klet ïa U Blei. Ki pyrkhat ba ngi don ka spah bad ka pisa, ym don ba kham khraw ban ïa ngi. Dei ne ym dei? Lada dei, sngewbha like kane ka video. Ki briew ki pyrkhat ba ngi don pisa, ngi don spah, kan ym jia ei ei ïa ngi. Hynrei kaei kaei kaba u briew u leh ha kane ka pyrthei, U Blei u peit na jrong baroh. Kumta paralok, ïathuh sa ïa nga katno sien phi kynmaw ïa U Blei ha ka shi sngi. Kane ym dei ka jingkren kai paralok, ka dei kaba shisha nga kwah ban ïathuh ïa phi kawei ka jingjia. Paralok, haba ïohi ïa ka jingjia kaba la jia ha Punjab, ki ummat kin mih na ki khmat jong phi ruh. Ka jingshlei um kaba jur ka la jia ha Punjab, ha kaba bun ki briew bad ki mrad bapli ki la ïap. Ha kane ka video phi lah ban ïohi ba ki mrad ki la ïap bad ki jingthung jingtip jong ki bun ki briew ki la julor lut. Bun ki briew ki nang ïakhlad iwei na iwei pat. Bun ki ïing ki sem jong ki briew ki la ngam jyllop ha kane ka jingshlei um. Kumta paralok, une u snem 2025 u dei u snem uba sniew bha. Bun ki jingjia ki la jia ha une u snem. Hangno hangno phi ïohi ha ka ri jong ngi ka la don ka jinghap liengsuiñ. Hangno hangno ka la don ka jingtwa khyndew. Hangno hangno ka la don ka jingshlei um. Paralok, U Blei u bitar palat ïa ngi ki briew. Ki briew ki la sdang ban kylla mrad. Hangno hangno ka tnga ka pynïap ïa la u tnga jong ka. Bad hangno hangno don kiba shah bat bor. Phin sa ïohi ïa kine ki jingjia man ka sngi ha ki khubor bapher bapher. Dei na kata ka daw ba U Blei u bitar shibun ïa ngi ki briew. Dei kane ka daw ba ngi ïohi ïa ki jingjia kiba bun mynta. Kumta paralok, mynta ka por ka la dei ban kynmaw ïa U Blei. Ka pisa kam dei baroh. Paralok, ka pisa ka don mynta ka sngi ka la jah lashai. Hynrei U Blei un don beit ryngkat bad phi shi junom. Lada phi kynmaw ïa U Blei man ka sngi, un ïarap ïa phi ban jop ïa ki jingeh jong phi baroh. Kumta paralok, nga kwah ban ong sa shisien ba u khaw u lah ban kiew dor mynta. Ym don ba ong ïa kane, nga ong ïa kane hi namar ba ka Punjab ka ngam jyllop ha ka jingshlei um. Ki jingthung jingtip jong ki paidbah baroh ki nang ngam jyllop bad shah pynjot. U kba jong kiba bun ki briew ruh u la ngam jyllop ha kane ka jingshlei um. Bad ka Punjab ka dei tang ma ka hi kaba pynbiang ïa u khaw ha ka ri jong ngi. Dei na kata ka daw ba nga ong ba ka dor jong u khaw ka lah ban kiew. Kumta paralok, lada phi ïeit ïa U Blei bad kynmaw ïa u man la ka sngi, te share ïa kane ka video sha baroh khnang ba baroh kin tip ïa kane. Bad kane kaei kaei kan sah ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki.